Ngi ïa wan ha kane ka por nohphai sngi, ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ban mane, ban shakri ïa u, ban ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong u, bad ban ïohsngew ruh ïa ka jingrwai ïaroh na ka bynta ka burom ka jong u. To U Blei un kyrkhu ïa ngi da ka jingdon ryngkat ka jong u. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba me ai ïa ngi, ba ngi lah ban ïaseng bad ban ïasyllok lang kumne kum shi balang ryngkat ki para bangeit kiba na kiwei pat ki balang kiba lah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Bad ngi da duwai, ngi da kyrpad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ka jingïalam ka jong me ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi. Ka jingdon ka jong me kan long ka jingkyrkhu ïa ngi, kan long ka jingpynshait bor ïa ngi. Ngi aiti ïa lade bad ïa kane ka por ïa ki kti kiba don bor ki jong me. Ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa shakri ïa U Blei da kaba ngi ïa rwai lang ka jingrwai kaba 373. Ïa U Jisu a ban syriem katba im ha pyrthei, dem aiti lut ïa lade ban shakri tang ïa U Blei. U wan na bneng shane ban wad ïa ngi ki briew. U theh lut la ka jingim ka ram jong ngi ban siew. Ka jingrwai kaba 373. Ïa U Jisu a ban syriem katba im ha pyrthei, dem aiti lut ïa lade ban shakri ïa U Blei. U wan na bneng shane ban wad ïa ngi ki briew. U theh lut la ka jingim ka ram jong ngi ban siew. Ïa U Jisu ban syriem, ïa U Jisu ban syriem, ïa U Jisu, ïa U Jisu, ïa U Jisu ban syriem. Ïa U Jisu a ban syriem ba dap ka jingkwah sngur, ban ïarap khun jingjynjar la hap ha kordit jur. Ïa U Jisu a ban syriem ki pop u ju map ei. Kan tu jingit khlem kut shuh naduh nud ba la shlei. Ïa U Jisu ban syriem, ïa U Jisu ban syriem, ïa U Jisu, ïa U Jisu, ïa U Jisu ban syriem. Ïa U Jisu a ban syriem jingduwai ba sngewbrai. Sha lum u leh bunsien ban khot kyrpad ïa U Trai. Ha ka jingkynja hangta marwei u nguh u dem. U sngewbang ban syllok lypa ha bneng. Ïa U Jisu ban syriem, ïa u Jisu ban syriem, ïa u Jisu, ïa u Jisu, ïa u Jisu ban syriem. Ka phang pdeng jong ka khubor kaba ngin sa ïohsngew sa shiphang ka long, suk kiba khuid ka dohnud. Bad ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei kiba ngan pule ki long Exodus lynnong kaba 33, ki dkhot 17 haduh 23, bad Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8. Exodus lynnong 33, ki dkhot 17 haduh 23, Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne: Te U Trai u la ong ha u Moses, ngan leh ïa kane ruh ïa kaba me la kren, naba me la ïoh shem ka jingsngewbha ha khmat jong nga, bad nga ithuh ïa me da ka kyrteng. U Moses te u la ong, nga kyrpad ïa me, to pyni ha nga ïa ka burom jong me. Te U Blei u la ong, ïa ka jingbha jong nga baroh ngan pynïaid ha shuwa jong me, bad ngan pynbna ïa ka kyrteng jong U Trai ha shuwa jong me. Bad ngan ai ei ha uba ngan ai ei, bad ngan isynei ïa uba ngan isynei. U la ong ruh, mem lah ban ïohi ïa ka khmat jong nga, naba u briew um lah keiñ ban ïohi ïa nga bad ba un im. Mem lah ban ïohi ïa ka khmat jong nga, naba u briew um lah keiñ ban ïohi ïa nga bad ba un im. Te U Trai u la ong ruh, ha khmih, don ka jaka hajan jong nga, ha kaba men ïeng halor u mawsiang. Te kan jia, katba ka burom ka jong nga ka dang ïaid lait, ba ngan buh ïa me hapoh ka krem jong uta u mawsiang, bad ngan tap ïa me da ka kti jong nga, katba nga dang ïaid lait. Ynda kumta ngan weng noh ïa ka kti jong nga, te men ïohi ïa ka ing dong jong nga. Hynrei ïa ka khmat jong nga yn ym ïohi keiñ. Mathaios 5:8. Suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule bad ka jingshah shkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong u. To ngin ïaleit ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi wan hajan jong me ban ai ha me ka nguh, ka dem bad ka ïaroh, namar me dei hok ban ïoh ïa kita ko Trai. Ngi long tang ki jingthaw kiba rit ki jong me. Bad me la kyrkhu ïa ngi kumne kumba ngi long, ka dei tang da ka jingisynei ka jong me. Ba ngi ïoh ïa ka koit ka khiah, ba ngi don ïa ki ïing ki sem, ba ngi ïoh ïa ka bam ka dih, bad ba ngi don kita ki jingïadei kiba ïajan, ba ha ïing ba ha sem bad paralok parajor. Kine baroh ki long ki jingai sngewbha ki jong me. Ngim pynksan ïa lade da ka spah ka hajar, ngim sngew sarong namar ki jingdon jingem ki jong ngi. Hynrei ngi pynrit ria ïa lade ha khmat jong me ko Trai Kynrad, U Blei uba U Kpa u jong ngi uba ha bneng. Hynrei ngi ainguh namar ka jingïeit kaba khraw bah ka jong me, ba me la ai ïa la u jong u Khun uba la kha marwei, U Jisu Khrist u Khun jong U Blei, U Jisu Khrist U Blei u Khun, ba un wan sha kane ka pyrthei kum u nongpynim u jong ngi, ban ïap ïapli na ka bynta jong ngi halor ka diengphna Kalbari. Ngi sngewthuh ïa lade ba ngi long ki nongpop kiba jot kiba rem, ki bym don jingkyrmen ei ei ban wan paw khmat jong me. Hynrei namar ka jingïeit bah ka jong me, lyngba ka snam ka jong U Jisu ban sait phar ïa ngi, lyngba ka snam U Jisu ban plie ka lynti kaba im ba ngin poi ha khmat jong me ha bneng, ha ki jingrwai, ha ki jingïaroh, ha ki jingnguh ki jingdem ki jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me pdiang ïa ngi kumne da ka jingisynei ka jong me. Ngi duwai ba men ai ïa ngi ka mynsiem ka jingsngewnguh, ba me la ïeit ïa ngi haduh katta katta, ba me la ai u Khun ba la kha marwei. Bad ngi ainguh ïa me ko Jisu ïa ka jingim kaba khuid, kaba tlem, kaba khlem jingthoh bria ka jong me, Ka jingim kaba la len lade na ka bynta jong ngi, kat ban ïap halor ka diengphna Kalbari, ban sait phar ïa ki pop ki jong ngi, bad ban plie ka lynti ka jingpynim na ka bynta jong ngi. Ngi ainguh ruh ba ngi ngim sah khunswet ha kane ka pyrthei, hynrei naduh ka sngi Pentekost U Mynsiem Bakhuid u la don ryngkat bad ngi. U wan ban shong sah ha ki dohnud jong ngi, la ki dohnud jong ngi ki long kiba tungit, hynrei temple jong me ngi ngeit ba ki long. Ngi duwai ngi kyrpad ba U Mynsiem Bakhuid u nang trei phylla hapoh jong ngi, ba u nang saiñdur ïa ngi, ba ngin ym sahkut ha ka jinglong barim, ka jinglong pop, hynrei u nang saiñdur ïa ngi sha ka jinglong bakhuid, ka jinglong thymmai. Ym da ka bor ka jinglah ka jong ngi, hynrei da ka jingtrei phylla ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ïarap ïa ngi ruh ba ngin sakhi ïa ka kyrteng ka jong U Jisu sha kiwei pat ki bym pat ithuh, sha kiwei pat ki bym pat tip. Kita ki bym pat ithuh ïa U Jisu ki lah ban long ki marjan marpa, lane wat ki bahaïing bahasem, lane ki paralok parajor, lane kiba ngi ïatreilang, lane kiba ngi ïapulilang. Hynrei ïarap ïa ngi ko Trai ba ngin sakhi ïa me ko Jisu da ka ktien bad da ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa me, me la kyrkhu ïa ka balang ka jong ngi ruh, ba ngi lah ban long balang ko Trai Kynrad, bad ba ngi lah ban sakhi ïa me lyngba ki lyngkha mission kiba ngi don, jong ka jingïaseng kynthei ha Ithangsher, jong ka balang ruh kaba ngi dang bteng ha Pahamjula bad kaba ngi pyrkhat thymmai hangthie ha Khaumrin. Ngi duwai ngi kyrpad ïa me ko Trai Kynrad ba men kyrkhu ba ngin nang ïai lah ban sakhi ïa me sha kine ki jaka mission bad kumjuh ruh ha la ka jong ka shnong. A Trai Kynrad, ngi ainguh ïa me, me la kyrkhu ïa ki ïing ki sem ki jong ki para bangeit ki jong ngi, ba ngi ïoh ïa ka bam ka kup ka sem, ki dei ki jingkyrkhu ki jong me. Ngi ïoh ruh ïa ka jingkoit ka jingkhiah da ka jingisynei ka jong me. Hynrei ki don ha kane ka por ko Trai kiba mad ïa ka jingsngewsih hapoh ka balang ka jong ngi ko Trai, ka ïing ka jong i Tymmen Basan K. Thasoh, i Tymmen Basan Presbytery ba don kyrteng balang bad ngi. A Trai, ngi la ïa wan ban ïa sngewlem kum ka balang, bad ngin sa pyndep ïa ka jingleit wan tep don burom ha ka sngi kaba lashai. Kyrkhu ïa ka ïing ka jong u shakri u jong me ko Trai, uba la trei hok ïa ka kam ka jong me da ki bun bun phew snem ko Trai. Pyntngen ma me ïa ki, ai ka jingsuk ka jong me ïa ki. Kyrkhu ïa ngi ruh kum ka balang, haba ngi pynkhreh na ka bynta ka sngi kaba lashai, ngin mad ïa ka jingdorkat ka jong me. Kyrkhu ïa ka Mawlai Presbytery, ïa u moderator bad ïa ki nongïalam jong ka, haba ki wan ban pyndep ïa ka jingïaseng hangne ha ïingmane bad ruh ha u lum jingtep jong ka balang ko Trai. Kyrkhu ba kiei kiei ba ki pyndep kin long ka burom ïa ka kyrteng ka jong me, bad kin long ruh ka jingpyntngen na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i Tymmen Basan. Ngi duwai ngi kyrpad ruh na ka bynta ki ïing kiba ïakynduh jingeh ko Trai, ha kaba ka don ka jingïapait ïapra, ka jingbym ïasngewthuh jingmut, long ryngkat me bad ki ban sop spaiñ bad ban maramot ïa kum kita ki longïing. Ki ïing kiba ïakynduh jingeh ha ka ïoh ka kot, ngi duwai men kyrkhu ïa ki kam ki jingtrei ki jong ki, ba kin ïoh ïa ka kamai kajih ban pynbit pynbiang, ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ka ïing. Ngi duwai na ka bynta ka balang ka jong ngi ko Trai, ka la nang roi, ngi i ki briew ki wanrah kyrteng balang. Ngi duwai ba men ai ngi ba ngin nang ïai lah ban shakri, ban rung ïing para bangeit, ban ïasyllok, ban bsa ka ktien Blei, bad kumjuh ruh ba ka ministry na kane ka pulpit, ka jingbsa ïa ka ktien ka jong me kan ïai neh skhem, ba ngin lah ban phla ïa ka kyrteng U Jisu bad ban ai ka jinghikai shongtynrai. Kyrkhu, ngi duwai na ka bynta ki dkhot komiti balang kiba ngi la dep ban pynithuh ko Trai Kynrad ha kane ka district kaba la dep hangtai ha Umshing Mawkynroh. Baroh 17 ngut na ki, ngi kyrpad ïa ka jingpynsleh jong me halor jong ki, ba kin lah ban trei ka kam ka jong me da ka mynsiem ka jingkitkhia, da ka mynsiem ka jingïeit ko Trai, namar kane ka dei ka jingkhot ka jong me, kam dei ka jingkhot ka jong u briew. Ngi duwai na ka bynta ki saw ngut ruh kiba ngi la jied ban long tymmen basan ko Trai, ïa kaba ka Presbytery kan sa ordain ha ka balang Nongkwar. Ngi kyrpad men kyrkhu ïa ki jingpynkhreh ki jong ki baroh ko Trai, ba kin lah ban ïoh mad ïa ka jingpynsleh kaba nalor, haba kin shim ïa kane ka jingkitkhlieh kaba khraw, kaba khuid bad kaba kyntang, ban long ki nongrah na ka miej kaba kyntang ka jong me, bad ban long ruh ki nongsharai, ki kpa jong ka balang. Kyrkhu ïa ki lem bad ki ïing ki sem ki jong ki baroh ko Trai. Ngi buh te ïa ki kti ba don bor jong me. Kyrkhu ïa ka balang ka jong me ha kane ka ri ka jong ngi, don ryngkat bad ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, shen ngin sa rung sha ka jingjied nongmihkhmat. Ngi duwai ba ka jingsuk kan synshar ïa ka ri ka jong ngi, kan ym don ka jingïakynad, kan ym don ka jingïaleh, hynrei ai ba ka jingsuk jong me kan synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi duwai ba men sei ki nongmihkhmat kiba me la thmu lypa ko Trai, ba kin long ki nongsynshar halor kane ka jylla ka jong ngi ko Trai. Ba mano mano kiba wan ruh ko Trai, na kano kano ka party ruh, ka dei ka mon kaba khuid ka jong me, bad kin pyndep ïa ka mon kaba khuid ka jong me. Ngi duwai ko Trai Kynrad ba men kyrkhu ïa ngi ruh kum ki nongshong shnong jong ka ri India. Ngin ym ran dien, ngin ym leh sting ïa la ka jong ka jingkitkhlieh. Hynrei ngin shim ïa kane ka kabu ksiar ban ïashim bynta ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Kyrkhu ïa ngi ko Trai Kynrad ruh ngin pyndep ïa la ka jong ka bynta. Ngi ainguh ïa me ko Trai na ka bynta kane ka por kaba me ai ngi. Kyrkhu ïa bun kiei kiei kiba don ha ka dohnud jong ngi ngim lah ban ïathuh lut ha me. Hynrei U Mynsiem Bakhuid uba ïit ïa ki dohnud jong ngi, u ïohi, u ïohsngew, u tip ïa kita kiba ha ka tynrai ka dohnud. Rah ïa ki ko Mynsiem Bakhuid ha khmat ka khet ka jong U Kpa uba ha bneng, ba ngin ïoh mad ïa ka jubab kaba nalor, ka jubab kaba dap pura ïa ngi. Kyrkhu ïa kane ka por kaba dang sah, ïa ka jingbsa na ka ktien ka jong me, ïa ka jingrwai kyrpang ba ngin sa ïohsngew ha kane ka por, ba kiei kiei baroh kiba ngin pyndep kin long ka burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. To map ko Trai ki pop ki palat ki ryngkang jong ngi kiba bun. Ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi nguh bad ngi pdiang ruh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ki para bangeit ba ïeit, nyngkong eh ngi ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei kiba dei na ka balang, bad kumjuh ïa kiwei kiwei ki para bangeit kiba don kyrteng sha kiwei kiwei ki balang, kiba ju ïadon ryngkat bad ngi lyngba ki taïew baroh ha kane ka snem kaba la leit noh bad kumjuh ruh ha kane ka snem kaba mynta. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi lyngba ka jingshakri ha kane ka janmiet. I nongkren i dei i pastor jong ngi, bad kum ka balang ngi ju pynbeit i pastor ban ai ka khubor ka ktien ka jong U Blei na kawei ka quarter sha kawei pat. Bad kum ka balang ngi mad shibun ki jingkyrkhu mynsiem lyngba ki khubor kiba i pastor i ai. Ngi duwai ba U Blei un long ryngkat bad i phi pastor ha kane ka bynta kaba phi don ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi kum ka balang. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu lang ïa ngi baroh ruh. Ha kane ka por ngin lum noh ïa ki jingainguh, bad hadien ba la dep ban lum ïa ki, ngi kyrpad ïa Mister S Matlang in sngewbha ban duwai ban pynkyntang ïa ki jingainguh. Khublei shibun. Te ngin pyndem jingduwai. Trai Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me, la lum lang ngi kumne ban don shipor ha ka ïing ba kyntang jong me, ban shakri, ban mane, ban pyndon burom ïa ka kyrteng ba donbor jong me, ban rwai ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me, ban pule ïa ka ktien bakhuid jong me, khamtam eh kaba ngin sa ïohsngew ïa ka khubor bad ka ktien ba im jong me. Pynkyntang ïa ka Trai iwei pa iwei, kaba ngi don ha ka ïing ba kyntang ka jong me. Isynei kaban long ryngkat bad ngi kane ba ïeit. Ha ka jingshakri jong me ko Trai, kiei kiei baroh ngin pyndep kin long ba pdiang hun ha khmat ka isynei jong me. Hooid, ngi lah ban thylli bad suda ki dohnud ki mynsiem jong ngi ko Trai, kaba ngin ïoh ei ei ko Trai ban thep ïa ki pla bad ki mynsiem ki jong ngi, ki khubor ba im bad ka ktien ba im jong me. Ha kaba ngin sa ïohsngew ha kane ka por ko Trai, lyngba u shakri jong me i pastor, i ban sa sam khubor ktien ba im jong me. Duwai Trai, ka jingpynkyntang jong me ïa ngi nyngkong eh, ngin pynthylli bad suda ki dohnud ki mynsiem jong ngi. Ba isynei bad ka bor jong u shakri jong me ko Trai, ba i lah Trai ban bsa da ki khubor kiba kordor, khubor kiba im katkum ka ktien jong me. Ba ngin mih na ka ïing ba kyntang jong me ko Trai Kynrad ryngkat bad ka jinghun ha ki dohnud ki mynsiem ko Trai. Hooid, ngin ïoh mad ka jingshem mynsiem bathymmai. Ngin ïoh mad ko Trai Kynrad ka bor kumno ngin lah ban shakri kham bha ïa me ki sngi jong ka jingim sa wan. Trai Kynrad, ngi ainguh ïa me, ïa u shakri jong me ko Trai, pastor jong ngi, iba me la ai kyrpang ïa ko Trai ka sap ka talent ban bsa ïa ki khun jong balang da ki jinghikai ba kordor katkum ka ktien jong me. Trai Kynrad, to nang ïakyrkhu ïa i Kynrad ba ïeit, ba nang lah Trai da shisha ïa kaban ïai bsa, ïai ïalam ïa ngi kum ki khun jong balang. Ba ngi lah sha Kynrad ba ïeit ban ïoh shibun ki jinghikai ba kordor ko Trai lyngba jong i Kynrad. Isynei Trai kaban long ryngkat ruh, kynmaw lem ruh kiwei pat ki para bangeit ba ïeit jong ngi kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por ko Trai, ba mad ha la ki jong ki jong jingshem kynduh ba pang ba shitom, la ki long ki ïing ki sem jong ki lane ki hospital. Bad kumjuh ruh Trai ba mad ka jingsngewsih, ki paid dohnud kiba la dei ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Trai Kynrad, ngi duwai ka jingpyntngen jong me, jong Mynsiem Bakhuid jong me kum kita ko Trai, kin ïoh kata ka jingsuk ha ka mynsiem Kynrad ba ïeit. Trai, ha kane ka por ngi wanrah ha khmat jong me ïa kane ka jingai kaba rit ka jong ngi, u long shi bynta na ka jingkyrkhu ba khraw jong me, ba la kyrkhu ka jingim jong ngi, ma ki kam ki kti ka jong ngi ko Kynrad. Trai, isynei ban pynkyntang ïa ki hashwa ba ka balang ka pyndonkam ki shano shano Kynrad ba ïeit. Kin long da shisha Kynrad ba man roi ka rhai ko Trai Kynrad. Bad ba kin pynmih u soh 30, 60, 100 shah Kynrad ba ïeit. Hooid, kumno nga lah ban rah ïa ka lama gospel jong me sha jrong bad kham sha jrong ko Trai. Lyngba ki jingai kiba ngi ai sha ka kam jong me Kynrad ba ïeit, kan long da jingkyrshan ïa ka balang jong me ko Pa. Trai, ïarap ïa ngi khamtam eh ngi lah ban ai ka dohnud ka mynsiem jong ngi ban aiti ha me, ban shakri bad ban ïai pyndon burom tang ha me ko Kynrad. Pdiang Trai jingduwai jong ka por. Map ki pop jong ngi, naba ha ka kyrteng Jisu ngi nguh da mih ban kine. Amen. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa kiba la ïadon bynta ha ka jinglum bad ka jingpynkyntang ïa ka jingainguh. U Blei un nang kyrkhu ïa ka jingshakri ka jong phi. Lem bad i tymmen basan secretary jong ka balang iba la buh beit buh ryntih bad pynbna ïa kita kiba long ki kam jong ka balang kiba kongsan. Shi kyntien ar kyntien shuwa ba ngin poi sha ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Mynne mynstep nga la don ka jingkhuslai sahnud sheptieng ba ïoh ngi ïaduna ki nongwan jingïaseng ha kane ka sngi. Ka daw ka long ba ngi ïadon arngut ki riew rangbah kiba la khlad ha kane ka shnong Mawroh ka jong ngi. Iwei para bangeit jong ngi, shakri jong U Blei, tymmen basan K. Thasoh, iwei ba na kawei pat ka balang hangne ka dong Mawlyndop. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lah ban poi kumne bad katne sha ka ïing ka jong U Blei. Bad nga la khuslai ruh mynne ba lip light kumto, bym ïa ïoh um sum bad ba ïa kyrkieh ka kam mynne mynstep. Hynrei ainguh ïa U Blei mynne ha ka skul pynpaw ruh ngim shym da duna haduh katta katta. Bad mynta ruh ngi lah ban ïa wan kumne. Bad kane ka boarding ruh ka wan ha ka por ba biang ba ngi lah ban pyndep ïa ki bynta jong ka jingshakri ka jong ngi. Khamtam ba ngi don ka special number kiba ngin sa ïohsngew ha kane ka sngi, ngi da donkam ïa ka boarding. Te ar tylli ki jingkyrpad, ba kata ka long ba lashai ka sngi kan long ka jingleh on tep ïa i tymmen basan K. Thasoh, kumba la duwai bad kumba la pynbna da i tymmen basan secretary. Te ha ïing 12 baje, ha ïing mynne 1 baje, kin wan ki rangbah jong ka presbytery ban pyndep ïa kane ka bynta, bad kin ïa wan ruh ki pastor ki tymmen basan na kiwei kiwei ki balang ha ka presbytery bad ha sor Shillong. Te ngi kyrpad ïa phi ki para bangeit ba ïeit ban ïa wan sha ka ïing ka jong U Blei. Namar ynda la dap kine ki jaka ba sha khmat, lada ka thylli shato pat, ka la long ka jinglehrain ïa ka balang ka jong ngi. Bad ka don ka jingsngew tmang, ka jingsngew kynjah ruh ïa ka ïing ka jong i tymmen basan. Te kumta nga da kyrpad ïa phi ki para bangeit kat kiba lah, sngewbha ba ngin ïa wan ha ka por 1 baje lashai ka sngi na ka bynta ka jingleit on tep don burom ïa kaba sah jong i tymmen basan K. Thasoh. Bad sa kawei pat ka jingkyrpad ba la sngi balang kumba la pynbna i tymmen basan, kan don ka jingïaseng kaban pynïaid da ka PCI. Ha ka jaka jong ka miet balang kan don ka jingïaseng jong ka PCI. Hangta kin wan ki pastor, ki tymmen basan, ki delegate, ki dkhot na ka PCI, kin don ki choir. Lada ka liang jong ngi pat ngi ïa duna, te ka la i long ka jinglehrain ïa ngi kum ka balang. Te ngi sngewthuh phi ïa bun kam, bad bun na pdeng jong phi phin ïa don bynta ka jingshet jingtiew hangne ban pynkhreh na ka bynta ki dkhot ki delegates. Hynrei sngewbha ngin ïa wan, bad kiwei kiwei kiba lait ruh, sngewbha pyllait khnang khnang ha ka janmiet 6:30. Ha ka janmiet miet balang 6:30, ban wan ban ïa don bynta ha kane ka jingïaseng jong ka PCI, bad ngi ngeit ruh ba kan long ka jingkyrkhu mynsiem na ka bynta jong phi. U Blei to un kyrkhu ïa kiei kiei baroh kiba la kyrpad ha kane ka por, bad ngi ngeit ngin ïoh ban pyndep ïa kita. Ha kane ka por ngin bteng ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, ngin rwai ka jingrwai kaba 314. Bad hadien kane ka jingrwai ngin sa ïoh ïa ka special number na kine ki shipara, shipara kha. I Meba Kordor Lyngdoh Pohbri, i Batriaka Lyngdoh Pohbri, i Naphi Banbet Lyngdoh Pohbri, ryngkat ki arngut kiba long ki shipara kha jong ki, Mewan Pathaw bad i Medon Thangkhiew. Ynda poi ka dkhot kaba lai nga kyrpad phin nang ïaid noh hangne ban ïoh ban pynkhreh ïalade ban ai kane ka jingrwai kyrpang. Dohnud jong nga la ka tngit, temple jong me ai kan long, hapoh hangne ko Trai Jisu, haduh bymjukut to shong, jingdon jong me kan ïai long jingkhawai bah. Ka jingrwai kaba 314. Dohnud jong nga la katto ngi temple jong me ai kan long. Hapoh hangne ko Trai Jisu haduh bymjukut to shong. Jingdon jong me, jingdon jong me, jingdon jong me kan ïai long jingkhawai bha. Jingdon jong me, jingdon jong me, jingdon jong me kan ïai long jingkhawai bha. Tang shipor ban ïoh ïasyllok, tang shipor ban peit sha me. Hajar sien ka long kham kordor ïa ki jingsngewbha bymneh. Ngan ai baroh, ngan ai baroh, ngan ai baroh tang ban ïoh ïalok bad me. Ngan ai baroh, ngan ai baroh, ngan ai baroh tang ban ïoh ïalok bad me. To bud hat ïa ki kynjri, to pyllait ka mynsiem hi. Nga la thait ban shong ha jingdum hato wan jingshai ka sngi. Ha ka jingshai, ha ka jingshai, ha ka jingshai mynsiem jong nga ka sngewhun. Ha ka jingshai, ha ka jingshai, ha ka jingshai mynsiem jong nga ka sngewhun. Ka kyrteng jong ka jingrwai ka long Ka Jingïeit jong Me. Ki la don ki por ba nga sngewthuh jingmut jingpyrkhat ki phai shawei. Bor jong nga ka leit shano ngam lah ban tip. Hynrei me ïohi Trai me wad ïa nga. Da jingïeit jong me me kner ïa nga. Haduh ba jingsniew baroh ki la phet ïa. Ka jingïeit jong me katno jingphylla. Hapdeng jingdum me wad A Trai ïa nga. Kat shaba nga leit me ïohi ïa nga. Bad nga tip ba me ïeit A Trai shisha ka jingïeit jong me. Ym don pop palat ban bat ïa nga. Ym don jingpynshoi ba jop namar da ka bor U Khrist nga ïoh ïa la ka thong. Ha ki miet ba dum bad ba kynjah, la u slap ba jur u hap ha nga. Ngan ym sheptieng ba me rah A Trai ïa nga. Ka jingïeit jong me katno jingphylla. Hapdeng jingdum me wad A Trai ïa nga. Kat shaba nga leit me ïohi ïa nga. Bad nga tip ba me ïeit, A Trai shisha. Ka jingïeit jong me katno jingphylla hapdeng jingdum me wat, A Trai ïa nga. Kat shaba nga leit me ïohi ïa nga. Bad nga tip ba me ïeit, A Trai shisha. Ka jingïeit jong me, ka jingïeit jong me, ka jingïeit jong me katno jingphylla. Ha ka jingtlot nga khmih ki khmat shalor ki lum, nga thrang ïa me. Me sa ïa nga da snam jong me. Wat la jingbakla bad ki pop shyrkhei ki thap, A Trai ïa nga. Me kner da ka jingïeit jong me. Bad ngan ym sheptieng jingsniew pyrthei. Nga tip me don ryngkat bad nga. Ka jingïeit jong me katno jingphylla hapdeng jingdum me wat, A Trai ïa nga. Kat shaba nga leit me ïohi ïa nga. Bad nga tip ba me ïeit, A Trai shisha. Ka jingïeit jong me katno jingphylla hapdeng jingdum me wat, A Trai ïa nga. Kat shaba nga leit me ïohi ïa nga. Bad nga tip ba me ïeit, A Trai shisha. Ka jingïeit jong me, ka jingïeit jong me, ka jingïeit jong me katno jingphylla. Ka jingïeit jong me. Na ka bynta ka burom Blei, amen. To ngin ïa duwai. U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me, me la pynsngew hapdeng jong ngi ïa ka khubor jong ka jingïeit ka jong me ïa ngi lyngba kane ka jingrwai kyrpang. Bad ngi duwai ba kane ka khubor jong ka jingrwai kan kren ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin ym sngew khunswet, ngin ym sngew marwei, ngin ym sngew ki rud ki kiar lane ki shah kyntait. Hynrei ngin sngew ïa lade ba ngi don hapdeng ka dohnud jong U Kpa, uba la ïeit ïa ngi haduh katta katta ban ai la u jong U Khun. Ïarap ko Trai Kynrad ba kane ka jingrwai kan pynkhreh ïa ki dohnud ki jong ngi ba ngin ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me. Kyrkhu ïa u shakri jong me uban kren, bad ïa ngi lang baroh ki ban sngew. Ïa kine ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ki tymmen basan ba ïeit jong ngi, ki tymmen basan elect ki jong ngi, ki dkhot komiti balang, ki para bangeit ba ïeit baroh, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki hep ki barit, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba kordor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingkhublei ruh ïa i mei ba kordor bad ri ïa ka na phi ban bet, kiba long ki khun jong ka balang ka jong ngi, na ka bynta kato ka jingrwai kyrpang. Ka jingkhublei ruh ïa i Mewan Pathaw bad i Medon Thangkhiew, kiba long shipara kha bad kine kiba la ïadon bynta lang ha kane ka jingrwai kyrpang. U Blei un nang kyrkhu, un nang pynroi ïa ka jingshakri ka jong phi ïa ka kam ka jong u. Bad namar ba ngi dang pynïaid ïa kane ka jingïaseng ruh ha ka YouTube channel jong ka balang, ngi ai khublei ïa phi ki para bangeit ba ïeit, kiba lah ban peit ban khmih ïa kane ka jingïaseng bad ban shahshkor ruh lyngba ka YouTube channel jong ka balang. U Blei to un kyrkhu ïa phi bad ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka khubor kumba nga la pynbna ha kaba sdang ka long, suk kiba khuid ka dohnud. Ha kine ki khyndiat bnai, bun ki jingkren jong nga na kane ka pulpit ki la ïadei bad ka jinghikai shongtynrai, lane ka jinghikai ban pynshai, shaphang ka jingpynbaptis, shaphang ka sngi U Trai bad ka Sabaton. Nga la kren ruh shaphang ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki nongsharai, ki tymmen basan, bad ruh ïa ki dkhot komiti balang. Ha kane ka sngi nga sngew ka jingïalam ka jong U Blei ba ngan ai ïa ka khubor mynsiem, ka khubor kaba nga ngeit kan kren ïa ki dohnud jong ngi bad kan pynriewspah ïa ngi ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ka phang pdeng ka long suk kiba khuid ka dohnud. Bad katu ka dkhot Mathaios 5 lynnong, ka dkhot kaba 8 ka ong, suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Ka mut aïu ka jingkhuid ha ka dohnud? Ha ka kitab Exodus mynhynne ngi la pule kumno ba u Moses u pan ban ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Bad U Blei u la jubab ïa u, u ong, men ym lah ban ïohi ïa ka khmat ka jong nga bad ba men im. Kaba mut ba u briew shisien ba u la ïohi ïa ka khmat ka jong U Blei, shisien ba u la ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, un ïap noh shen. Namar ba U Blei u long uba hok bad uba khuid, bad u briew pat u long uba pop bad uba tyngeh. Namar kata U Blei u la ong ïa u Moses ba un rieh ha synrang mawsiang, bad ba ka burom ka jong U Blei kan ïaid lait na kata ka jaka. Ka kti ka jong U Blei kan kah ïa u Moses, kan ïada ïa u Moses na kata ka jingphalang, ka jingtyngshaiñ jong ka burom ka jong U Blei. Bad ynda la dep kata ka burom jong U Blei ba ka la ïaid lait, U Blei un sa weng noh ïa ka kti, bad u Moses un sa ïohi ym ïa ka khmat ka jong U Blei, hynrei un ïohi ïa ka ingdong jong U Blei, un ïohi ïa ka dien jong ka burom ka jong U Blei. U Moses u la ïohi ïa ka burom jong U Blei, hynrei ym ïa ka burom kaba pura shynna kumne markhmat, hynrei u la ïohi ïa ka dien jong ka burom ka jong U Blei katba u dang rieh hangta ha ka synrang mawsiang, ha u synrang mawsiang. Hynrei U Jisu u ong pat ha u Mathaios 5 lynnong ka dkhot ba 8, suk kiba khuid ïa ka dohnud naba kin ïohi ïa U Blei. Mano ba lah ban khuid dohnud ban ïohi ïa U Blei? Mano ba lah ban lait na ki jingbymman baroh bad na ki pop baroh, katba ki khmat kin long kiba khuid ban ïohi ïa U Blei, ïa ka khmat jong u bad ïa ka burom ka jong u? Ka Testament kaba rim ka ïathuh shai ïa ngi ba ngim lah ban tur hajan jong U Blei, ma ngi ki briew kiba pop, namar ba U Blei u long uba hok bad uba khuid. Ngi pule ha ka kitab 2 Samuel lynnong kaba 6, ki dkhot 1 haduh 11. Katba u David u dang kit ïa ka synduk ka jutang ban rah ïa ka sha Jerusalem, katba u dang kit ha ka kali kulai, nga mut ban ong ha ka kali ba la tan da ki masi, kata ka kali ka la hap ha ka thliew, lane ka la ïaid lyngba ka thliew bad ka la don ka jingkhih ïa kata ka kali kaba tan ki masi. Bad ka synduk ka jutang ruh ka la khih khyndiat. Bad ki briew ki la sheptieng ïoh ka synduk ka jutang kan hap noh ha madan. Kumta uwei na ki lyngdoh uba kyrteng u Usa u la kner la ka jong ka kti ban bat ïa ka synduk ba ïoh ba ka synduk kan hap. Hynrei ha katai ka khyllipmat U Blei u la shoh ïa u da ka ding bad uta u Usa bapli u la ïap. Kaba sniew aïu kaba u Usa u leh? Haba u ïohi ba kata ka kali ka la khih namar ba la ngat ha ka thliew bad ba ka synduk ka jutang ka la jan hap, u la shu kner la ka jong ka kti ban kyrshan ban ïada ïa ka na ka jinghap. Hynrei U Blei u la shoh ïap ïa u. Bad ka daw ba la ai ka long namar ba u la ktah ïa ka synduk ka jutang khlem da pynkhuid ïa lade, khlem da pynkhreh ïa lade. Namar kata u la ïap. U David u la sngewsih eh ïa kane ka jingjia. Hynrei ka jinghikai kaba mih nangne ïa ki khun Israel ka long, wat nym leit paw ha khmat jong U Blei khlem da pynkhreh ïa lade. Wat nym leit paw ha khmat ka burom ka jong U Blei khlem da pynkhuid ïa lade na ka jingbymman baroh. Bad hadien kata ki Israel kim nud shuh ban tur sha ka synduk ka jutang khlem da pynkhreh shuwa ïa lade. Nangta ngi pule ruh shaphang u Isaïah, haba u ïohi ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingithuhpaw, u la sheptieng ba ïoh un sa ïap. Ngi pule kane ha ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 6. Ba u Isaïah u ïoh revival, u Isaïah u ïoh ïa ka jingshem mynsiem. Katba u dang don ha ka temple jong U Trai, u ïohi ïa ka burom ka jong U Blei hangtei. Ka shympiar ka jaiñ ka jong u ka tap ïa ka temple baroh, bad ka tdem ka la mih, bad la sngew ïa ka jingsawa na bneng, Uba khuid, uba khuid, uba khuid, U Trai jong ki paid. Marshen ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. U Isaïah u la tap la ki jong ki khmat, u ong, kordit ïa nga uba pop bad uba im hapdeng ka pateng bynriew kaba tyngit ki rmiang shyntur, namar ki khmat jong nga ki la ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. U la sngewthuh ïa lade u nongpop, u la sngewthuh ba U Blei u long uba hok, ba lada u peit ïa U Blei, ïa ka burom ka jong u, un ïap noh shen. Bad dei tang da ka jingisynei ka jong U Blei ba u Isaïah u la lait im. Namar uta u angel u la her nangta na bneng, u la kynthah ïa ki rmiang shyntur jong u da u rnga ding barhem bad u ong, la pynkhuid ïa me. Dei tang namar ba la pynkhuid ïa u Isaïah ba u la lait im haba u la ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Bad ha ka por ba u Isaïah u ïohi ïa U Blei ha ka burom ka jong u, u ïohi ruh ïa ki angel ba ki her. Mar lai tylli, lai jur ki thapniang kine ki angel ki don. Shi jur ki tap ïa ki khmat, shi jur ki tap ïa ki kjat, bad shi jur ki thapniang ki her. Bad don kiba la kylli balei ba ki angel ki tap la ki jong ki khmat. Ngi sngewthuh shai ba kim lah ban khmih shaiñ, kim lah ban khmih marpyrshah ïa ka burom ka jong U Blei. Ki angel kiba khuid, ki angel kiba ym shym leh pop, hynrei ki angel ki la sngewthuh ba ka jingkyntang khuid ka jong U Blei ka long kaba haduh katta katta, ba lada ki peit ïa U Blei ma ki ruh kin ïap noh. Na kata ka daw kim shym nud ban peit. Bad U Blei jong ngi u long U Blei ym tang uba khuid, ym tang uba khuid ba khuid, hynrei U Blei u jong ngi u long uba khuid, uba khuid, uba khuid. Lai sien ong ha ka ktien Hebru ban pynsngewthuh ïa ka jinglong kyntang khuid ka jong U Blei. Mano ba lah ban long khuid ha khmat jong U Blei? Mano ba lah ban long uba khlem pop ha khmat jong U Blei? Ka jingkhuid kaba U Jisu u kren ha u Mathaios 5:18 kam dei ka jingkhuid kaba ym don shuh ka jingduna ha lade, kaba ym don shuh ka pop. Hynrei ka dei ka jingkhuid kaba U Blei u pynkhuid ïa ngi. Phi sngewthuh ïa kata? Kam dei ka jingkhuid kaba ngi don na lade, namar ngim don jingkhuid. Ka dei ka jingkhuid kaba U Blei u pynkhuid ïa ngi da ka bor ka jong u hi. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai kdar, ym don uba hok em, ym don uwei ruh. Baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. U apostol Ïoannis u thoh, lada ngi ong ba ngi long kiba khlem pop, ngi shukor ïa lade. 1 Ïoannis 1:8. Namar kata, baroh na ngi ngi long ki nongpop, baroh na ngi ngim lah satia ban ïohi ïa U Blei bad ïa ka burom ka jong u. Ka jingkhuid kam lah ban mih na lade hi. Ka jingkhuid ka dei ban wan na U Blei ban pynkyntang khuid ïa ngi. Haba kumta, kaei kane ka jingkhuid ha ka dohnud? Nga la pyrshang ban wad na ki kot ïarap, na ki commentary, bad ki stad Baibl ki ong ba ka jingkhuid ka dohnud ka long ar bynta. Kawei ka long ka dohnud kaba long shitylli, bad kaba ar ka long ka dohnud kaba ïai pynkhuid. Ka dohnud kaba shitylli, ha ka ktien phareng undivided heart. Bad kaba ar ka dohnud kaba nang ïai pynkhuid da ka bor ka jong U Blei. Kumno ngin ïoh ïa ka dohnud kaba shitylli, khlem phiah ar liang lai liang, hynrei shitylli na ka bynta ka burom ka jong U Blei? Ka dei ka dohnud kaba nang ban jied tang ïa kawei bad ban kyntait ïa kiwei pat. Phi kynmaw Elijah halor jong u lum Karmel, ba u khot ïa ki paidbah Israel, u ong, slem katno phin shu long kumne ha ki ar jingmut, ha ki ar liang? Ïa U Blei ruh phi bud, hynrei ïa ki blei thaw ruh phi mane. Slem katno phin ïaid kumne ha ki ar kynhun, ki kynhun jong ki briew ki jong U Blei bad ki kynhun jong kine ki nongmane blei thaw? Bad u ong Elijah, jied ha kane ka sngi ïano phin mane, ïa U Blei uba im bad uba shisha, ne ïa ki blei Baal bad ïa kita ki blei Ashtoret. Jied bad to ïoh ha kane ka sngi ïa ka dohnud kaba shitylli. Phi kynmaw ruh ba u Joshua u kren ïa ki khun Israel, Joshua lynnong ba 24, u ong, jied phi ha kane ka sngi, la phin mane ïa U Blei uba im bad uba shisha, ne phin mane ïa ki blei thaw jong ki Amor bad jong ki Egypt. Jied ha kane ka sngi, la phin mane ïa U Blei uba shisha, uba la pyllait ïa phi na ka ri Egypt, ne ïa ki blei thaw jong ki kpa tymmen jong phi. U Joshua u ong, to ïoh ïa ka dohnud kaba shi tylli. Lada phi jied ban mane U Blei ba im ruh, jied noh mynta. Lada phi jied ban mane ki blei thaw ruh, jied noh mynta. Bad u ong pat shaphang ïalade, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ka dohnud jong ngi kan long shi tylli ha ka jingshakri ïa U Blei. Halor kane ka phang, uwei na ki riewstad ka pyrthei, u stad philosophy na Denmark, uba kyrteng u Soren Kierkegaard, u ong, ka jingkhuid jong ka dohnud ka long ban mon tang ïa kawei. Ka jingkhuid jong ka dohnud ka long ban mon tang ïa kawei. Purity of heart is to will one thing. Bad ngi sngewthuh ïa kane ha ka jingïathoh shongkurim. Ka jingkhuid ka dohnud ka mut ba u shynrang u mon ïa kane ka briew bad u kyntait ïa kiwei pat. Ka jingkhuid ka dohnud ka long ba kane ka briew ka mon tang ïa une uwei u briew bad ïa kiwei pat ka kyntait noh. Kata ka long ka jingkhuid ka dohnud, mon tang ïa kawei, mon tang ïa uwei, bad ïaineh haduh ba kut ka jingim. Kata ka dei ka jingkhuid ka dohnud. Bad ma ngi ruh ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ngi mon tang ïa U Blei, U Blei uba im bad uba shisha, bad ngi kyntait lut ïa ki blei thaw, ngi kyntait lut ïa ki jingsniew, ki jingbymman jong ka pyrthei baroh. Kata ka dei ka jingkhuid ka dohnud, ka jinglong kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem, shi tylli na ka bynta U Trai. Lada don ha kane ka por kiba dang don ha ki ar liang, kiba bad U Trai ruh bad ka pyrthei ruh, nga khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Wat nym ïa khleh khaw ïa ka jingim Khristan jong phi bad kane ka pyrthei. Wat nym ïa ïaid ryngkat ryngkat, shiliang kjat ha ka liang jong U Trai, shiliang kjat pat ha ka liang jong kane ka pyrthei. U Paul u kren kumne, shithi sha ki Philippi lynnong kaba 3, ki dkhot 13, 14. U ong, ko para bangeit, nga ngam ïoh ïalade uba la lah bat. Hynrei ïa kane kawei nga leh, da kaba klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. Nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ïa ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. U Paul u ong, nga klet lut ïa kiei kiei baroh, nga ïehnoh shadien, nga ñiew synrum ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Nga jied ïa U Blei ban long shi tylli ka dohnud, ban bud ïa u bad ban shakri ïa u. U Paul um shym ong hangne ba nga long janai ba tylli biang, nga long ba khlem pop, nga long ba khlem jingduna. U Paul um shym ong ïa kata. U ong, ngam ñiew ïalade uba la lah ban bat. Ngam ñiew ïalade uba long perfect, uba long janai khlem jingduna. Hynrei ha ka jingkhuid ka mynsiem jong nga, nga ïehnoh ïa kiei kiei baroh shadien, bad nga beh shaphrang sha pyrshah ka dak. Namar kata haba U Jisu u kren hangne ban ong, suk kiba khuid ka dohnud, ka mut ruh suk uba shi tylli ka dohnud. Haba U Jisu u ong suk kiba khuid ha ka dohnud, U Jisu u mut ban ong suk kiba shi tylli ka dohnud na ka bynta U Trai. Bad nga khot ïa phi, para bangeit ba ïeit, sha ka jinglong shi tylli ka dohnud. Ka jingduwai ka jong phi, ka jingduwai ka jong nga ka dei ban long, A Trai, pynlong ïa ka dohnud jong nga tang na ka bynta jong me bad ka burom ka jong me. Kaba ar ka jingmut ka long ka dohnud kaba la nang pynkhuid. Nang pynkhuid, nang pynkhuid. Ha ka ktien Greek, katharoi, kaba wan na ka tynrai katharos, kaba mut without mixture, lane khlem da ïakhleh bad kano kano. Ka dohnud kaba khlem ïakhleh bad kano kano. Hynrei kaba U Blei u nang pynkhuid, nang pynkhuid ïa ngi na ki jingpynsarang jong ka pop. Phi tip ne em, ka pop ka long ka sarang. Kumba ka bam sarang ka nar, kumta ka bam sarang ka pop ïa ka dohnud jong ngi. Katba ngi nang pynjan ïa lade sha kaei kaei kaba sniew, katta nang sarang ka dohnud. Hynrei lada ngi pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, lada ngi shah ïa U Blei ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, katta ngi nang phyrnai, ngi nang janai na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Namar ba ngi long ki briew kiba pop. Namar ba ka dohnud jong ngi teng teng ka phiah arliang lailiang. Na kata ka daw ngi donkam ka jingpynkyntang khuid man ka sngi. Na kata ka daw haba U Jisu u ong suk kiba khuid ïa ka dohnud, ka jingmut lada phi shim ïa ka tynrai ka long ruh suk kiba ïoh jingpynkhuid ïa ka dohnud. Namar na lade ngim lah ban pynkhuid, ngi donkam ka jingpynkhuid ka jong U Blei. Namar kata suk kiba ïoh jingpynkhuid ïa ka dohnud. Ka Baibl ka hikai ïa ngi bun bun sien shaphang ka jingkhuid. Holiness ha ka ktien phareng, jingkhuid. Ha ka Testament kaba rim la batai hapdeng ki jingbam kiba khuid bad ki bym khuid. Kino ki jingbam ba khuid kiba ngi lah ban bam, kino ki jingbam bym khuid kiba ngim lah ban bam. La batai shaphang ka rukom im kaba khuid bad ka rukom im ka bym khuid. La khot ïa ki Israel ban kynriah na ka rukom im bym khuid bad la khot ban im ha ka jingim kaba khuid. Bad ka jingmane Blei ka jong ki Israel ka sdang da ka jingpynkhuid ïa lade. Ki Israel ki dei ban pynkhuid ïa lade shuwa ban mane ïa U Blei. Wat u rangbah lyngdoh ruh shuwa ba un ïalam ïa ka jingshakri ïa U Blei, u la dei ban thet kti, u la dei ban sum ban sleh, u la dei ban pynsleh ïa lade da ka umphniang, u la dei ban loit ki jaiñ barim bad ban kup da ki jaiñ lyngdoh kiba thymmai. Kata baroh ka long shi bynta na ka niam jong ka jingleh khuid ka jong ki Jiw. Bad ma ngi ruh ha ka Testament kaba thymmai ngi dei ban pynkyntang khuid ïa lade. Ha ka jingshisha ba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei ruh ngi dei ban da leh khuid, ngi dei ban da riam kyrpang. Nga ngam ïahap ïa katu ka rukom pyrkhat ba ngin ïa leit la ka leit kumne ruh kam lei lei. To lada ym don ka riam ka beit, lada duk shisha te to kam lei lei, wan kumba phi long. Hynrei ba U Blei u la kyrkhu ïa phi ïa ka jaiñ ka nep phi ïoh kaba biang, ka dei ïa ngi ban riam kyrpang, ban riam itynnad haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei. Ngam ong ban da style palat haduh ban long khlek ber, hynrei nga mut la kumno kumno ban pynitynnad ïa lade haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei. Bad wat ka jingainguh ruh, ngam tip phi ïaleh kumno, nga te nga lum lypa ki pisa kiba khuid ban ïoh ban ai sha ka kam ka jong U Blei. I mei jong ngi hikai kumta haduh dang rit, la buh kyrpang ki pisa, bad na ka bynta ki khun ruh nga bud haduh mynta ban buh pisa ba khuid. Phi lah ban ong ka don kajuh ka dor, katu ka pisa kaba la jakhlia bad katu kaba dang khuid, ka dei kata, ka don kajuh ka dor, ka sorkar ka pdiang kumjuh. Hynrei ka don ka jingkmen ha ka mynsiem te, kaba nga ai sha U Trai, nga ai kaba bha tam eh, nga ai kaba khuid tam kaba nga don. Bad kane ka poi sha kiwei kiwei ki bynta ruh jong ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Kaba ai ïa U Blei, ngi ai kaba khuid tam, ngi ai kaba bha tam eh ïa U Blei. Ka Testament ba thymmai ruh ka kren shaphang ka jingpynkyntang khuid. Bad bun bun ki bynta kiba kren. Ngan ym lah ban kdew lut, hynrei kawei kaba kongsan kaba ngi dei ban tip ka long Hebru 9 lynnong ki dkhot 13, 14. Hebru 9, 13, 14. Namar lada ka snam ki masi ki blang bad ki masi kyrtong, bad ka dpei ka masi lut ba la synreit, ïa kita ïa kiba la pyntngit ka pynkhuid sha ka jingpynkhuid ïa ka doh. Da katno tam ka snam U Khrist uba da U Mynsiem Bymjukut u la ainguh ïa lade ba khlem jingduna ha U Blei, kan pynkhuid ïa ka jingïatiplem jong phi na ki jingleh ba ïap, ïa ki ban shakri ïa U Blei ba im. Lada ka snam jong ki blang, jong ki masi, jong ki masi lyngraw, jong ki masi lut, ka la biang ban pynkhuid ïa kaba shabar jong ki bangeit ïa ka Testament kaba rim, katno tam ka snam ka jong U Jisu, U Khun u jong U Blei, ka lah ban pynkhuid ïa ki mynsiem ki jong phi bad ki jingïatiplem ki jong phi. Bad dei tang namar ka jingpynkhuid ka snam ka jong U Jisu ba ngi lah ban paw ha khmat jong U Blei ban ïasyllok lem bad U. Namar kata, ngi donkam, para bangeit ba ïeit, ïa ka jingsait kaba da ka snam ka jong U Khun langbrot. Ngi donkam ïa ka jingpynkhuid ka dohnud ka jong ngi. Bun sien ngi ïakren ïa ka jingpynksan. Ka jingpynksan haba ngi la ngeit ha U Jisu kum U Nongpynim jong ngi, la pynksan ïa ngi ba ngi long ki khun ki jong U Blei. La ngi long ki nongpop ha ka jingshisha, kiba la leh ki kam kiba sniew, kiba dei ban shah pynshitom, shah pynrem. Hynrei la pynksan ïa ngi ba ngi long ki khun jong U Blei, kiba la ïoh mad ïa ka jingmap ei. Kata ka dei ka jingpynksan. Hynrei ryngkat ryngkat ka jingpynksan, ka donkam ruh ka jingpynkyntang khuid. Bad na ka bynta ka jingpynkyntang khuid, ngi dei ban aiti ïa lade ba un pynkyntang khuid ïa ki bangeit. Ha kine ki miet balang ki jong ngi, lada phi peit ki subject, ngi la pyrshang ban ïaid ïa ki doctrine lane ki jinghikai shong tynrai jong ka balang Khristan. Ngi la dep ban kren ar snem mynshuwa shaphang ka jingpynksan. Bad mynta ha ka miet balang ka subject pdeng ka long ka jingpynkyntang khuid ïa ki bangeit. ka jingpynkyntang khuid ïa ki bangeit. Ngi donkam te ka jingpynkyntang, ngi donkam te ka jingpynkhuid kaba da ka snam ka jong U Jisu, da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad sha kane ka jingpynkyntang nga khot ïa phi ko para bangeit ba ïeit, ba ngin ym shu hun ïa lade kumto kumba ngi long, hynrei ba ngin mad ïa ka jingpynkyntang khuid kaba da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Mynshuwa ngi la long ki nongshun ïa U Blei. Mynshuwa ngi la long ki nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Hynrei haba ngi la ngeit ïa U Jisu kum u nongpynim, haba ngi la ïoh ïa ka jingkha pat na ka jinglong nongshun ïa U Blei, ngi kylla long ki khun ki jong U Blei. Ki khun kha burom ki jong U Blei, ki khun shynrang ki jong U Blei, bad ki khun kynthei ki jong U Blei. Kata ka long ka kyrdan thymmai jong ngi. Na ki nongshun jong U Blei, kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei, sha ki khun ki jong U Blei, kiba ïeit ïa u, bad kiba kohnguh ïa u kum u Kpa. Jia aïu lada une u khun u jong U Blei, kaba mut ma phi ma nga, ngi kum hap ha ka pop? Jia aïu lada ma ngi kiba la pynksan, ngi hap ha ka lait ka let, ha ka tam ka duna? Hato ngi kylla long nongshun biang jong U Blei? Em. Ngi ïaineh ha ka jinglong ki khun ki jong U Blei, tang ba ngi donkam ïa ka jingsait na ki pop ki jong ngi, ngi donkam ïa ka jingpynkhuid na ka jingbymman ka jong ngi. Phi tip ne em para bangeit ba ïeit, ka jingaiti ïa lade U Jisu kaba long shisien shi jingim. Ka jingkha pat ka long shisien shi jingim ha ka khyllipmat ba ngi aiti ïa lade ha U Jisu. Hynrei ka jingpynkyntang khuid ka dei man ka sngi, man ka por. Man ka teng ba ngi sngewthuh ïa lade ba ngi la bakla, ngi dei ban pan map bad ban pan ïa ka jingsait phar kaba da ka snam ka jong U Jisu. Kata keiñ ka dei ka dohnud kaba khuid, ka dei ka dohnud kaba ïai pynkhuid ïa lade ha khmat jong U Blei. Namar kata lada u khun shynrang jong U Blei lane ka khun kynthei jong U Blei ka kum leh pop ha ka jingim ka jong u lane jong ka, ki donkam ïa ka jingsait kaba da ka snam U Jisu, bad U Blei un ai ki ïa kata ka dohnud kaba khuid. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, ka ong kumne: Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. 1 Ïoannis 1:9. Lada ngi phla ïa ki pop, U Blei u long uba ïaineh bad uba hok ban map ïa ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Namar kata U Blei u pynksan ïa ngi lyngba U Jisu Khrist. U Blei u map ïa ngi lyngba U Jisu Khrist. U Blei u pynkyntang khuid ïa ngi lyngba U Jisu Khrist. Nga kwah ba phin sngewthuh te ïa kane ka bor ka jong U Jisu Khrist ban pynkyntang khuid ïa ngi. U don ka bor ban pynkyntang khuid ïa ka dohnud jong phi. U don ka bor ban pynkyntang khuid ïa ka jingim jong phi. U don ka bor ban pyllait ïa phi na ki jingkyrni bad na ki jingbymman baroh. U don ka bor ban ai ïa phi ïa ka dohnud kaba shitylli. Khlem long ar liang lai liang, hynrei shitylli na ka bynta jong u. Ba phin ïoh pdiang ïa kata, phi dei ban wan da ka jingngeit bad ban aiti ïa lade ha U Jisu. U lah ban pynkhuid ïa ka dohnud kaba la shah teh mraw, shah teh kynjri ha ka jingkyrni kaba kumno kumno ruh. U don ka bor ban pyllait ïa ka dohnud kaba la shah teh mraw, shah teh kynjri ha ka jingsarong bad ka hangamei. U don ka bor ban pyllait ïa ka dohnud kaba la shah teh mraw, shah teh kynjri ha ki jingbrai jong ka khmat bad ha ka jingbrai jong ka doh kaba bun jait bun rukom. U Blei u don ka bor ban map ïa ki pop kiba ngi la leh mynshuwa. U Blei u don ka bor ban saiñdur ïa ka dohnud jong phi ba phin im na ka bynta ka burom jong u ha ki snem ki ban dang wan. Kata ka dei ka bor ka jong U Blei. Ngi la ïohi te da la ki jong ki khmat ha kane ka balang ka jong ngi. Ki briew kiba im mynshuwa ong noh bad ka pyrthei, kaba baroh ki la duh jingkyrmen ba ki ong ym lah shuh ban pynkylla. Hynrei ngi la ïohi da la ki jong ki khmat ha ka pateng jingim ka jong ngi, ha ka rta ka jong ngi, ba ki la ïoh lait na kita ki jingshah teh kiba kyrni kiba bun jait bun rukom. Bad ki la lah ban long ki shakri ki jong U Blei ha ki bynta kiba pher bapher. Namar kata, wat ong ba ym lah ban lait, wat ong ba ka jingteh kan khum sah ïa ka jingim jong ngi. Ka don ka bor kaba kham khraw ban ïa ka pop, bad kata ka dei ka bor jong ka diengphna. Ki don ki briew ngi ïakynduh haba ïasyllok kiba ong, nga la leh shibun tylli ki pop, nga la shah teh mraw ha ki jingkyrni, hato U Blei u dang lah ban pynkylla ïa nga? Ha ka jingshisha para bangeit ba ïeit, nga lap ba don ki briew kiba kren shaphang ki pop da ka jingsarong. Bad nga ju ïohsngew da kaba burom na ki jaka kyntang kum na pulpit lane ki rynsan ïalap, nga la leh kata, nga la leh kata, nga la leh kata ha ka por mynshuwa. Sngew kum ban pynksan ïa kita ki jingleh kiba mynshuwa, sngew kumba sarong ïa kita ki jingleh mynshuwa. Hynrei u Paul u ong, nga ñiewsynrum ïa kita baroh, kim long ei ei. Kaba nga khmih ka long ka jingbha kor tam ka jong U Blei, da kaba u la map ïa nga bad u la pyllait ïa nga na ki pop ki jong nga. U Blei u lah ban map ïa ki pop, katno sien ngi la kren ïa kata. Ka shong ïa ki briew, la ki pdiang ne em ïa ka bor ka jong U Blei ban map ïa ki pop bad ban thaw thymmai ïa ki. Hato don ha kane ka por kiba sngew ïa lade ka jingpynrem jong ka pop, kiba sngew ïa lade ka jingban khia jong ki ram ki shah kiba phim lah shuh ban siew? Lada don kum kita ha kane ka por, nga ong, aiti ïa lade ïa U Jisu, pan ïa ka bor na u ban ïoh ïa ka dohnud kaba khuid, ka dohnud kaba shitylli, ka dohnud kaba la nang pynkhuid, nang pynkhuid da ka snam U Jisu bad da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad U Blei un ai ïa kata ka bor ha phi lyngba kane ka jingïaseng ka jong ngi mynta hi ruh. Lehse don pat ha kane ka por kiba lah ban kylli, ko pastor, nga la pyrshang bun bun sien ba ngan ïoh ban lait na kine ki jingkyrni, ba ngan ïoh ban lait na kine ki jingsniew. Lehse ka long ka jingkyrni ha ki jingmlien basniew, lehse ka long ka jingkyrni ha ki jingawria jong ka khmat, lehse ki long ka jingkyrni ha ka jingawria jong ka doh, lehse ka long ka jingsarong thala jong ka jingim. Bad phi ong, u lah seh U Blei ban pyllait ïa nga, nga la pyrshang te, hynrei ngam lah. Ka don kane ka jingïathuhkhana kaba pawnam jong u briew ba shong ha ka jhat. Kane dei ka jhat kaba heh bha, ka jhat kaba shong da ki hajar ngut ki passenger hangta, bad da ki spah ngut ki nongkhmih, ki nongpynïaid ïa kata ka jhat. Bad uta u briew, ong kata ka jingïathuhkhana, u shong ha la i jong i kamra bad u rah ïa ita i jingbam song i jong u. Khyndiat u rah ki jingbam kiban ym sniew ba ha ka lynti jngai. Bad nangta pat namar ba kata ka lieng ka don ka dukan, u leit ban thied jingbam nangta na dukan, u thied khyndiat khyndiat, u bam khyndiat khyndiat namar ba u duna pisa. U peit pat na ka jingkhang ïit, u ïohi ki briew kiba ïa bam pahuh pahai, ki ïoh ïa ki jait jingbam kiba pher bapher hangta ha duriaw. Bad ynda lut ka jingbam hangta ha duriaw ruh, wan da kiwei pat ki lieng kiban ai ïa ki jingdonkam jong kata ka lieng heh, bad kiban kit ïa ka bam ka dih. Bad kumta kita ki passenger ha kata ka jhat ki ïoh ïa ka jingbam kaba bha man ka sngi. Une u briew pat bapli ha ka jingduk ka jong u, u bam da ita i jingbam khyndiat ba u rah, bad khyndiat i pisa ba u don ban leit thied nangta na dukan. Ha kawei ka sngi la jan poi tad ha kata ka jaka kaba kata ka lieng, kata ka jhat ka thmu ban poi. Une u briew u ïakynduh ïa u kapten jong kata ka jhat. Bad uta u kapten jong ka jhat u ong, kumno phi long? U ong, nga biang. U ong, kumno ka shong ka sah jong phi ha kane ka jhat? U kylli uta u kapten. Uta u briew u ong, ka biang hi saheb, ka biang hi kapten. Tang ba, u ong, nga la hap ban im shitom namar ba ngam don shibun ka pisa, ngam don jingbam jingdih. Nga hap shu bam tang kat kaba nga lah ban siew da ine i pisa khyndiat jong nga. U kapten u ong, balei kumta? Balei ym wan bam shapoh? U ong, namar ba ngam don pisa te ban bam kumba bam kiwei pat ki para nongshong lien. Uta u kapten u ong, me uba bieit. U ong, ha ka tiket jong me la kynthup ruh ïa ka bam kaba bha. Ha ka tiket jong me la kynthup ruh ba men bam kat kaba me lah, kat kaba me mon, na kaba ngi shet na kane ka jhat. Me la shu shong lehnohei ha kane ka jhat khlem ïoh bynta na ki jingbam kiba ngi shet. Long kumba shong ka train Rajdhani na Guwahati sha Delhi, phim donkam khuslai ban thied jingbam, la ai lypa ïa ka jingbam ïa phi. Hynrei une u briew um tip bad um ïoh mad ïa ki jingkyrkhu jong kata ka jhat. Ha kajuh ka rukom, ong kane ka jingring dur, ong kane ka jingring nuksa, ma ngi ruh ka jingim Khristan jong ngi, ngi la ïoh ïa ka tiket jong ka jingpynim. Bad ngi ngeit ba ha kawei ka sngi ngin ïoh ban poi ha bneng. Hynrei ka jingim kaba kyrhai, ïa kata ngim pat ïoh ban mad, namar ngim shym rung sha ka kamra jong ka jingkhawai kaba la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Nga kwah ban kylli na pdeng jong ngi ha kane ka por, katno ngut na pdeng jong ngi kiba shu bat ïa ka tiket bad kiba pyrkhat ïa ka jingpynim ha kaba kut, hynrei kiba klet pat ïa ka jingkyrhai jong ki jingkyrkhu ki jong U Blei katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Kiba klet pat ba ka spah jong ka bneng ka don ban pyndap ïa ka dohnud jong ngi, ba ngin ïoh ïa ka dohnud kaba khuid, ba ngin ïoh ïa ka dohnud kaba shi tylli. U Jisu Khrist u la wan ym tang ban pynksan ïa ngi, hynrei ban pynkyntang khuid ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. U lah ban thaw thymmai ka jingmut jong ngi, u lah ban thaw thymmai ka mynsiem jong ngi, u lah ban thaw thymmai ïa ka dohnud jong ngi, u lah ban ai ngi ïa ka pyrkhat kaba thymmai, u lah ban ai ngi ïa ka bor kaba thymmai. Kata ka dei ka bor ka jong U Jisu. Ki don shibun kiba la sakhi, kiba la ai testimony. Bad nga ruh ïa lade nga la mad, phi ruh phi la mad. Nga kren ïa kaei kaba phi la shem, nga kren ïa kaei kaba phi la mad ha la ka jong ka jingim. U Jisu u lah ban pynkhuid ïa ki khmat ki jong ngi kiba long ka pongshai sha ka dohnud jong ngi. U Jisu u lah ban pynkhuid ïa ki shkor ki jong ngi kiba long ka jingkhang bah sha ka dohnud jong ngi. U Jisu u lah ban pynkhuid ïa ki kti ki kjat ki jong ngi kiba long ki atiar jong ka dohnud ki jong ngi. U Jisu u lah ban pynkhuid ïa ki rmiang shyntur ïa u thylliej jong ngi kiba long ka jingpynpaw ïa kaei kaba don hapoh ka dohnud jong ngi. Bad nga khot ïa phi ba phin aiti ïa lade ha une U Jisu ba un pynkhuid ïa ka dohnud jong phi, ba un saiñdur thymmai ïa ka mynsiem ka jong phi, bad ba un pynkylla ïa phi na ka jinglong bymhun ïa lade kumba phi long mynshuwa sha ka jinglong janai ha khmat jong U Blei. Ha ka por ribai ba la ka snem 2006, ngi kynmaw ba ki khynnah bad ki samla ki ïohi ïa U Jisu bad ki angel ha bneng, ki ïathuh, ngi ïohi ïa U Jisu ba u don ki dak jingmong ha kti bad ha krung bad hangne ha shalangmat. Ngi ïohi ïa U Jisu, ngi sngew kmen haba ngi ïohi ïa u. Ngi ïohi ki angel ha bneng bad ngi poi ha kata ka jaka kaba long ka kper kaba itynnad, kaba don ka wah um kaba tuid nangta na pdeng, bad u dieng soh nangta, u soh uba bang uba thiang, bad don ki khyllung ruh wat hapdeng ka jingïohthiah jong ki, ki ïa bam kumba ïa bam soh, ki ïa pyrjah ïa ka jingbang jong uta u soh jong ka bneng. Phi ngeit ne phim ngeit ba ki i ïa ka bneng, ki i ïa U Jisu? Nga te nga ngeit. Ïa lade ngam pat ïohi, la nga la duwai, nga la ïasyllok ïa bun ngut kumta, hynrei nga ngeit ki ïohi, namar ba ki shakri jong U Blei ha ka Baibl ruh ki ïohi. Hynrei ka daw balei ki ïohi, bun ki sngewthuh bakla. Haba ngi ïa kylli tu ka por 2006, kumno kine ki ïohi, kumno ma ngi ngim ïohi? Ngi ong namar kine ki long kiba dang khuid, kine ki long kiba lui lui, kine ki long kiba khlem pop. Kam dei kata. Ka daw tynrai ka dei ba U Jisu u pynkhuid ïa ka dohnud jong ki. Ki shah ïa lade ha ka jingpynkhuid ka jong U Jisu ïa ka dohnud jong ki. Ki ïoh ïa ka dohnud kaba shi tylli, bad ki ïoh ïa ka dohnud kaba la nang pynkhuid, nang pynkhuid. Bad namar kata ki ïohi ïa U Jisu ha ka burom ka jong u. Ki don kito ki khynnah revival ruh kiba ong ngi ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Kato ka por ngi dang trei sha Nongsawlia, bun ki jingjia kiba phylla shatei sha Nongsawlia. Ngi ïarap ruh English service, ki don katto katne ki jingjia ba phylla hangtei ruh. Bad kiwei kiwei ki shnong, kiwei kiwei ki jaka, ngi poi lut sha ki thaiñ Ri War, sha ki thaiñ Ri Bhoi, sha ki thaiñ Jaiñtia ruh, ha kato ka por revival. Ki ïohi ïa kiei kiei kiba phylla, kiei kiei kiba janai. Ka jingkylli, kumno ki lah ban ïohi, balei ki lah ban ïohi? Ka jubab kaba ki ai, namar ki long kiba lui lui, em, kam dei kata. Ka jubab ka long namar ba ki ailad ïa lade, ki shah ïa lade ha ka jingpynkhuid ka jong U Jisu ïa ka dohnud jong ki ba ki long shi tylli. Namar kata ko para bangeit baieit, ngi donkam ïa kata ka dohnud kaba la khuid ba ngin lah ban ïohi ïa U Blei. Lada ngim ïohi hangne ruh, hynrei ha ka bymjukut ngin ïohi ïa u bad ngin ïashem bad u. Phi tip ne em, jia aïu lada ngi ïaineh ha ka pop bad ka jingbymman, kan pynlong ïa ngi ba ngin rieh na U Blei. Kaba nyngkong eh kaba u Adam bad ka Im ki leh hadien ba ki la leh pop, ka long ban rieh na U Blei. Hynrei shuwa ba kin leh pop, namar ki long kiba khuid, u Adam bad ka Im ki long kiba khuid. Ym shym don ka pop ha ki, ym shym don ka jingbit thied ha ki. Ki ïohi U Blei markhmat, U Blei u wan ban ïakren ïa ki markhmat. Mar shen leh pop, mar shen pynkheiñ jutang bad U Blei, mar shen pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. Kaba nyngkong ki leit ban rieh ïa lade na U Blei. Bad U Blei u wan ban wad ïa ki. U khun jong ki, u khun jong u Adam bad ka Im ruh, u Kain, haba u la pynïap ïa la u jong u para u Abel, Kaba nyngkong kaba u leh ka long ban leit rieh ïa lade. Ban rieh ïa lade na U Blei. Bad ban phet sha mihngi, ban phet sha ka ri kaba u pyrkhat ba U Blei um lah shuh ban shem ïa u. Ki don para bangeit ba ïeit kiba dang phet sah na U Blei, kiba dang jngai sah na U Blei, namar ki pop ki pynrem ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei ka jingïapher hapdeng u Adam ka im bad u Kain ka long ba ki kmie ki kpa ki kylla kaba mut. Katba une u khun pat u Kain u eh rang ka mynsiem ka dohnud, um treh satia ban pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei. U Adam bad ka Im ki ïam, ki sngewsih, ki kylla kaba mut, bad U Blei u pynsuh ïa ki da ki snep, da ki snieh jong ki mrad ban sop ïa ka jinglyngkhuid jong ki. U la beh ïa ki na kper Eden, hynrei u la thaw lad ruh na ka bynta ban ïada ïa ka jinglehrain ka jong ki. Hynrei une u Kain pat u eh rang la ka jong ka dohnud, u ong ngam salia ïa U Blei, ngam donkam ïa U Blei, ngan ïaid ha la ka jong ka mon. Phin bud ïa kano ka nuksa? Phin bud ïa kano ka mynsiem jong ka jingkylla kaba mut ne ka jingïaid sngewmeng sngewsarong ha lade kumba phi long? Ka nuksa kaba khatduh, kane ka long shaphang u kamar uba shna ksiar. Phi la ju i u nongshna ksiar, kaba donkam eh ka long ka ding ba un ïoh ban thang ïa ka ksiar. Nangta donkam ruh u tyrnem ba un shoh ïa kato ka ksiar. Bad baroh phi ïadeng ksiar lane bun na phi phi ïadeng ksiar, sati ksiar lane soh shkor ksiar lane jingdeng shadem ksiar. Bad phi tip ha ka por ba leit ban shna u dei ban thang ha ka ding. Balei ban thang ïa ka ding, balei ban shoh shi shoh? Ka daw ka long ban pynkhuid ïa ka ksiar na ka jingbymkhuid baroh. Namar kat nang ïaid ka por, kat nang ïaid ka snem, ka ksiar ka kylla sarang lane ka ksiar ka bit ïong lane ka bit da kano kano ka bym pynitynnad shuh ïa ka. Namar kata dei ban thang, dei ban shoh ïa ka haduh kan da phyrnai. Bad ka don ka jingkylli ïa uta u kamar uba shna ksiar ban ong, katno shuh men shoh ïa kane ka ksiar, katno shuh men thang ïa kane ka ksiar? Ka jubab jong u ka long, ngan thang ïa kane ka ksiar, ngan shoh ïa kane ka ksiar haduh ba kan da khuid 100 na ka 100, haduh ba ngan da ïohi ïa ka dur jong nga ha kane ka ksiar. Haduh ba ngan da ïohi ïa ka dur jong nga, haduh ba kan da long kum ka ïit khmih, kumta ngan shoh ïa kane ka ksiar, ngan thang ïa kane ka ksiar. Phi tip ne em, U Blei ruh u ailad ïa ngi teng teng ban ïaid lyngba ki jingeh namar kata. Ban pynïaid ïa ngi lyngba ka ding jong ka jingpynphrang ïa ngi. Ban ïaid lyngba ka ding kaba long kum ka jingshoh ïa ngi, hynrei kaba pynjanai ïa ngi haduh ba U Blei un da peit ïa ngi, un ïohi ïa ka dur bad ka jingsyriem jong u. Namar la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong U Blei, la thaw ïa ngi ha ka jingsyriem ïa u. Hateng hateng ngi ïaid lyngba ki jingeh ban pynphrang ïa ngi, ban pynphrang ïa ngi kum ka ksiar, ba haba U Blei u peit ïa ngi, u ïohi ïa ka dur ka jong u hi ha ngi. Kata ka dei ka thong jong ngi kum ki Khristan. Ngi don ka jingkyrmen ba ngin ïohi ïa U Jisu. Bad namar ba ngi don ka jingkyrmen, ngi dei ban shah ïa lade ha ka jingpynkhuid. Ka ktien ka jong U Blei, Ïoannis lynnong kaba 2, ka dkhot kaba, ka shithi u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3, ki dkhot 2 bad 3 ki ong kumne. Ko hep ba ïeit, mynta ngi long ki khun U Blei, bad ym pat la pynpaw ïa kaei ba ngin sa long. Hynrei ngi tip ba ynda la pynpaw ïa u, ngin long kum ma u hi, naba ngin ïohi ïa u kumba u long hi. Te uwei uwei baroh uba don kane ka jingkyrmen ha u, u pynkhuid ïa lade katkum ba ma u u long uba khuid. Ha kawei ka sngi ngin sa ïohi ïa u kumba u long. Bad ïa ngi yn pynkylla dur ïa ngi ba ngin long kumba long ma u, U Jisu. Bad namar ba ngi khmih lynti ban ïohi ïa u, bad ba ngin long khuid kumba long ma u, na kata ka daw ngi shah ïa lade ha ka jingpynkyntang khuid ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor, suk kiba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin ïa duwai. U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai, ba ngi lah ban ai kane ka khubor dei mynsiem ïa ngi, ba ngin lah ban ïit ïa la ka jong ka jingim kumno ngi long. La ngi long kiba khuid ka dohnud ne kiba eh rang bad kiba sarong ïa lade ha khmat jong me. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba ngi la lah ban pynsngew ïa kane ka khubor kaba ngi ngeit ka long dei mynsiem na ka bynta jong ngi. Namar hateng hateng ha ka jingim jong ngi kem sarang te ko Trai, ka pop ka wan ban snoh, ban snoh rdin bad ban pynbit sohbyrthit ïa ngi. Hynrei ngi ainguh pat ba ka snam U Jisu ka lah ban pynkyntang khuid ïa ngi. Ka snam ka jong U Jisu ka lah ban pynlong ïa ngi shi tylli ka dohnud kaba ïai pynkhuid na ka jingbymman baroh. Ngi duwai ba kane ka khubor kan kren ïano ïa hano ha kane ka por. Kiba sngewthuh ïalade bym biang, ba bun jingduna, kiba sngewthuh ïalade jngai na me, ba me men pynkynduh ïa ki ko Trai Kynrad na kata ka jinglong barim sha ka jinglong kaba thymmai. Kyrkhu ïa u shakri jong me uba kren ïa kane ka khubor. Hateng hateng ka suk eh ban kren ko Trai, hynrei ka shitom eh ban im. Nga duwai, nga da kyrpad na ka bynta ïalade kum u pastor jong ka balang, ba ngan pyni nuksa da ka jingim ka jong nga, la hapdeng shibun ki jingtlot jingduna, ïa ka jinglong khuid ka dohnud ban shakri ïa me. Bad ba ma ngi lang baroh ruh kum ka balang, ngin ym peit nuksa na kiei kiei kiba sniew na kiwei pat, hynrei ngin khmih sha U Jisu, peit sha U Jisu la ngi thait, peit sha U Jisu ba ngin ïoh im, ba ngin bud ïa ka jingim ka jong u. Pynkyntang khuid ïa ka dohnud jong ngi ko Trai, namar ngi don ka jingkyrmen ha kawei ka sngi ban ïohi ïa me ha ka burom ka jong me. Ngi ainguh ba me ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi. Ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïaseng. Bad ngin mih nangne da ka jingsngew shlur sngew shngaiñ kaba U Blei u ai ïa ngi. Ngin ïa pynwai da ka jingrwai kaba 297. Bad hadien kane ka jingrwai nga kyrpad ïa i Tymmen Basan jong ngi, Tymmen Basan Aiborlang Wanswet, ba in sngewbha ban sa pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Mynsiem jong nga to pynkyntang sei ka bymman phar, A Trai. Buh ka jinglong khuid ka bneng ha ka dohnud ba la swai. Ka dkhot kaba saw ka ong, haba shoh ïa nga ki eriong, haba shlei ba beiñ ki um. Ha ki lum ruh haba kynduh nga la thait ba hangne dum. Bad ki kyntien kiba pynkut kiba sngewbang sngewthiang, a ban sngewthuh ïa ka jinglong khuid khlem pop. Ka jingrwai kaba 297. Mynsiem jong nga to pynkyntang sei ka bymman phar, A Trai. Buh ka jinglong khuid ka bneng ha ka dohnud ba la swai. Ban sa kuma, ban sa kuma, lei lei shawei wat la shah. Thung ki tynrai jinglong riewblei shapoh ka mynsiem jong ngi. Tynrai ba ïeit ruh shisha ha ka jinglong jong ngi. Kum ki syntiew, kum ki syntiew ba itynnad long ki kham. Jingim janai ban ïasyllok kum ka ngap ka jinghun Blei. Kham kor shisha ka jingïeit ïa ki paidbah kor pyrthei. Spah sha long ban shong shi u nong bad me. Haba shoh ïa nga ki eriong, haba shlei ba beiñ ki um, ha ki lum ruh haba kynduh, nga la thait ba hangne dum. A ban sngewthuh, a ban sngewthuh ïa ka jinglong kut khlem pop. Ngin ïa wai. Bad haba nga sa mih noh na ka ïing kaba kyntang ka jong me, pyllait da ki jingkyrkhu kiba kynsai tam eh ka jong me, lem ba u symbai ka ktien kaba la bet hapoh jong ngi. Kyrkhu ïa kane ka khubor ba kan da ïoh shon shap ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, ba ka jinglong Khristan kaba shisha ka da ka thong ban poi sha ka jingkhuid kaba janai, kumba me me long uba khuid. Kyrkhu ïa i nongshakri jong me, i pastor, iba la ai ïa kane ka khubor, iba la bsa ïa ngi kiba don ha ka ïing kaba kyntang, bad ruh kiba ïohsngew bad khmih ha ka YouTube channel jong ka balang. Kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong u, in mad ïa ka jingkoit ka jingkhiah, bad ai ha u ïa ka jingstad kaba shemphang eh ka jong me, ba in nang lah ban ïai bsa ïa ngi na ka ktien kaba im ka jong me. Ïa kine baroh ngi dem ngi pan ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, na mynsiem Bathiang, pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin lai ka jingkyrkhu uwei U Blei, kin shong sah bad ngi kiba don ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, hooid lem ki riewngeit kiba don kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta sha ki bymjukut bymjukut ruh. Amen.